menta ka kemi ka ni ka nong ri yu ni kulung ka sulong latang ka nong bela le ni ka nong ri kat ba ka khonu pharo ka kalalong ka kemi ka pating khon yu ni i ya ka jing la du ka jong ni kulung na ka jing yap ka jing la du ju ka kemi hok wala ka dei kalam ta ka dei tang ka nong tre ban ri yu la du ni ka tu ka a nyon pan yap ka bo mon menta le na lor bala la du kan yo man pen he pan san ni kulung ha ka jing la du kan da yo ru sa ka bai nong ka pa ban yo ka bai nong kat na ka kun sim kemudian ka di ka bai nong ka biang pura om de tang ka ka bai nong ka ban biang yu kun ban biang yu ka ban biang yu ka sem hi ka lu but ka jing sim ti ba ka jong ka di ka brio ka sim ti ni kulung ka di ka brio ka kemi hi ka lalong ka nong bela ka nong ri kulung ka sim ti ta kan yo ban ri ban pen he yo ni kulung halaki jong keling hok ti halaki jong ka shadem go jong ka kamudur baka ni ka brio ka ju ka jing ie kum baka ie aki lai banai baka buri uni kulung manta ka ju ka jing ie kan yo ban the uni kulung bat le si kan kham jili ka jing ie baka yo pan he pan san yo bat ka pala ka long ba i kumba ka ni ka kun pharo kala adop pura uni kulung mun long kun ting jong ka bat om shim lai tho ie ne ba ka ni ka kun pharo la ka tip na em baka ni ka brio ka bakal IT ban riu kulung kadai ka kmi hok trong ni kulung ya ta khon ni tho ne ne ngi ki bapuli ni so tho biang biang baka dai ka kmi hok na man nang ling ba ti ki khot pa shkhman ka bomon ka vision bat ka mission ka jong ka men ka jong ni kulung men ba ka le pek na jingai ma pu kulung pa ro wa pa ki kor menta ka long kam bat ka yo ai jing job kum ka yeng yo ai jing job Minum lah hi banyak sudah saya ka vision ni ka mission jok ni ka kena. Nomor ketu ka hinmen ka jong u ka syukmi ganja ayu yu tu upara ujongka. Ka jingjarin khat te ka longba kani ka khun ka jong pharlo ka yo ban khmi ya ka tu ka syam le. Bat ka benta jongka syutrwa manu ban long nongri di te khun long. Tika badan kam yang ni hang ni to ka wei ka long ka jing kemen jong ka khmi ka bayo pat ilai jong ikhun. Kabaar pat de lembat kata kajing kemen kabaka kadon kabaka yo ilai jong khun kam shim kahaban perkat bila badong la pat ini kum dong shala ying am shu ban ya thu halak yeng sem ba uni udai khun jong kalong hi long sem nomor la dale kum ta tombot ketu ke hukum ban wan ban khruet ting e iki kum ke yeng sem Ikilet menta kira ini kelungkum ikhun Egypt banri ban sumar. Dah kabalik aku minta kami ke itu hayeng hasem ke itu ki bahiyeng basem ke itu. Hendrai syabar jong ke imlang salang. Yang hi kum ukun jong kadong Egypt. Ukun jong kanika dong yang sem. Kadakot ke basipau. Menba utau kena ulasan. Kalau walam ya hakakun uparo. Bat ulalong ukun jongka. Bat kalakot ke kerteng jong Moses. Namar kalaong naka ngalasay ya Ikintin kibadan nakanigadkot kabasipau. Iya tu bet yengi. Ba kita kisnem jong ka jingri penhe pensan ya Kilabun. Kat hadu ban orang ni menba ukna ulasan. Usan hadu kan no kata ngimtip. Hendrai kajing song thu hi kadai belabun keli kisnap. Kani ke kemi namar bakal syim ya kajing kli bandri lo jong kun kum ukun jong kaparo. Kum kun jong ka kun uparo menta kawan ra yauta sya kani ka kun jong uparo. Kamut ulabiang kerta ya kaba undon no hakayeng seim. Bat ulalong ukun jongka.
Tekini ki kentin ulalong pun jongka kin kam juat bahaya ngi hang mo. Kabari penhek pensan kadai ka kemitrai. Ha ka jinge syam banyo pat yo kunlung ka kun ke jong pharo kalakam kenti ba utu kunlung un long no ukun jong ka kun ke jong pharo om jong ka kentai Hebrew. Na ba ka kun ke jong pharo kam tim. Baka tu ka brio ka baka yo banyak keren kadai ka kemitrai jong utu kunlung. Mentah bakalawan ra yuni kunlung uni ukunlung u lakala long ukun jong ka kun ke jong paru om shu jong kani ke kemitrai ini hangni I ila badong no haka ketin faring I penangkam da ka twist ka twist ka ba ukun trai menta ulong no ukun jong ka ying sim paru bad hadu hangni ila badong be da ka basyai bakalong ying long sem jong uni kundung kalala ban bat ya kajing set ka jong ki ya kani kajing ya dei hapring jong ki kum ka ying ka sem bat uni kundung ubaki hap man ri menta na ka benta jong ka ying sim haro to kata kalong ka benta ka banikong ka bangyu iyang ni kaba bat kalakot ka kerteng jong Moses namar kala na ka ngalasay ya Di kani ni kalong kabenta ka ba don kam yangi bangin haban ya keren kat tu kan ni men haba uniu kunlong lakha ha tu kalong ying long sem ulebi ti ka kerteng yim shim tip ki ai kerteng kumno ha ka ying ka sem jompu bat haba lawan ra ya uniu kunlong na ka tu ka nakarut wa wan lampat sila ying nyimtip ke kerteng ke bakumno kia keren hadu bau ni kena undalahe undalasan. Nambar kamla banlong bau nu beriu dan ikan nu beriu ke belakang sakni pertai. Kin suhe kin susan klem ke kerteng. Haba uni kundung menta lawan banlong no ukun jong ke kun upharu ke kerteng ladai ya kaban kelah. Buat borobor ha kanika pateng kanika jok ke baki kiju ya ki em kanika jok ke baki ki em kajing ai kerteng berbor hi kalong ru ka benta jong kalong jing long sem ya kaban ai kerteng ya itai kunlong kamut kajing long trai kan di hang ni ru ka kun ka jong faru ha ba ka shimti shila yeng ka sem ka jong faru ka ai ya ka kerteng ya uni kunlong da ka ba jer ya u Moses bar ka jingmut jong ka kani ka teng kalong na ka ngalasay ya ka kerteng ka badon jingmut namar ba u Moses ulayo banay kat ba ya ka kerteng tenrai ka jong Moses ka baki keren ha ka yeng jong hi ha ka blapen he pasan ya kata nimtip bat menta nang ni sekmat ngin sa itu ya uli kunna da ka ni ka kerteng ba ka khun ka jong paru ka ai nyu i hang ni ba uta ubalayap kum ukhun Hebrew namar ka jaam ka kerteng Hebrew hang ni ya uli kunlong menta uim ukhun Hebrew uim tang ba ngitip no yu da ka kerteng ka ba ai kanong Egypt ka balong ru ka khun jong nong sensyar Tita ilong ibenta iba niyo ikaw ni keren kan ni kadakot ko si Pau te de pida ni iban ong de si kanyarap ini baro Ini kajing ong em ti men ben ba utau kena ulasan ngimtip nama kena tu ang ni ulasan kan no atau kan deh uladap nyu snem ne kan deh uladap khat ar snem ne kan deh uladap khat sau snem kata ngimtip tang ba ka ba syai ka long ba deh shu kulung mau la long kena am ta le ti le kena samla tak bai ka poi ba
ka benta jong ka jing im jong ni kulung hadin jong ki lai banai baka kmitrai ka puri kamun kadai ka benta ka ba udai ukun ting jong ka kun haro tang ba ki jing hikai ngamudur baka kmi ka ba kalalong tang kanong ri ta kanong sumar tang kanong trai mata an pan he pan san ni kulung kan ai ki ju ki jing hikai ka ba angnu baka angnu ban ai yelau jong kun nado pakadang don haki klip mat ban buri utar ter ngai bo ni khna menta ula san bo lo yo shibun ki jing kai tam rai nalaga chong ka kmi watla hak parthai baro ko bai ka pawa kala long tang ka dong trei sakawai ki benta ba na perkhat te pagani ka khun upharu ka ong hak khat ka ba khmat ka ong ni ka brio ka khi shim ni kulung pan he pan sana ka ba mon uni kulung menta uhe usan halaka jong kami uhe usan halaka hajan jong gila ke jong men ngamudor jong long yeng hi bar away kia tip pura ya ka khana jeliu jong di kulung bat ka jing ya trai lang jong baro si ye ka pelong mau ni kulung un la im thiao bat menta ula dei ula san bat ka ni ka pan i ya ka jing teli jong ka yeng ka bai trai lang ban pan san yau ni kulung sha ka jing long khana ula san la ni samla belasan. Di onja ayu hadin juga ni ngin saya tip. Tama biang kalong ba. Ngim tip adu menta kompi om neskhmat. La khot la jer kerteng kumnu yu. Akapor dong dan nang jing he pensan. Jong ni kami. Namar ku makalong ni ka khot kalong ba. Andala lira yu ni kulung hakmat kakunu paro. Menta la shim yu ni om desu kulung. Ula deyu kena samla le si. Bakla jer kerteng yu ni Moses. Gua kerteng juga menta nang tip hadian bulasan. Ti sultanat baka jingjob kada ni kalong ye mau niu kulung ula im mementa kalong pura ukun iem le si unyo se ki jingi kai iem manget So ringkat berkei gua phi dang ong mentan kasyat sya ka jing phalang bang lada dei belak ni san ni u kat hadu ke kerdan kat hadu kata ke bau lala ya ke ban yeng ya ke ban im ya ke ban yo ki jing ka sim klem artati ni yei ha ka bai dei du bat ka jing ngai un dalayo ya ka jing kai ke bati kana ba ka jing dei bat ublai dala ujong ukpa ujong u Yang kalong yung sem jik Hebrew ya ka jing tei ya ka jing long jing im ka jing dei bad ublay ka dei du ka kamram jong ukpa nila ban om ka basyai om tang number ba penhe pensan ya u ha ka jing tip ya ka tin ya ka thale ji ka akor ka burom ya ka tip kur ka tip kha ndrei lai kai ri u ban long uba tip ilau jong ublay ya kata ka bentai kan senang kamsyai bentai ki kamsyadin tang ba ka wei ka ban yarap ni kalong la pen he pen san ni u hala ka jong ka yeng ki Hebrew hi wat la da ha pen de pen shong no se hing sim wat ha ba wei yi nyau yu pun jong ka anong Egypt de ha ka ba kut hi ka tu ka jing de para Hebrew ka don bet ka jing de ka ba jan bat ni ka jing si para kum ka jan ben riu de kata ka long ka ba don kami ni bingin bu jingmut bat nin senang ya beteng ya kini ki dekat ki misyadin